Te nakaliang jongi kum kahimang idap daga jing sokya. Hagapan nakapor syakapor. Uni uba PS lengdo. Uba kamel de ba uta ude presiden jong kaseng samla. Ujuwan ban penklumar nakapor syakapor. Hapo kahimang ka jongi. Haga jing sisya wa ude kun uhajar jong kahimang tenrei. Umjudan benta isu bat kahimang nakapor syakapor. Ujudan ujusa ba syalong. Bat kibabon kikam lang hakayap ka im lene hakano kuno ka benta jong cingdon kam hapo kahima umju don benta isu tenrei usu sa ba syalong usu kontrol usu mix social media betang na syalong tenrei dia ka jing jong ki khon ki hajar ya ka jing jong kahima umju tep umju don ka jingket kli kalong ka ka basnosi hakaba ngi hang te borsora te ukono yengi kum ki noilam jong kahima ba nilai bentot ya kata ka jing khenra ya trading lesson te borsora te ha jing sisang ngingim don benta berkata ka jing khang ya kata ka trading lesson kata ka syong ha mon ka jong u lau check ne la check ru ya kata ka syong ha mon ka jong u ten rengi nakalang kahima ngi san maham ba la da don kino ki pawan khayi wan pateng hang to klem ki kot kisla ki babyang yinam sha te kata kadai ka kerwo ka ba nakaliang ka jong ikum ka hima nisad maham te ka jingkano ka jong umanin yangi ba uang ba ni wan pentot ya kata ka jing khenrat reading lesson kalong ka ka ba baklah du kata te ngim don beneta ban khang ya kata ka jing khenrat reading lesson ka jong u bat ka ba khams ngo khia shu kalong ba menin ka sngi wan te borsora ban pentot ya ka jinglum bai musor jong kahima hangtai hagiat borsora te kumbala pensyai lo sekretari mene ba nagaliang jongi kum kahima nila ju praktis ya kani ba ka judon ka jinglum ya ka bai musor na ka por syakapor na ka snam hangtai ha borsora siragau te bat menta ka snam ru nila sedang ya kani ka jinglum na duka khatsan tarik jong April arjar apun riu panlum ya kan ka bai musur bat ngila aiwai ha ka basit basai bat ngila yo ru kumbala ong sekretari di order naga dis council ban aiwai ka te ka giat ha borsura bat siragau bat kiwi ki jingmi jong ka hima te kong ka ba snosi edu kata ba naga por sa ka por uni pias lengdo uju bisni uju pihuin ya ka hima na ka por sa ka por namtip ka don ka selendet ni don mano ba sponsor u na ka benta panwan ban penwit na ka por sa ka por ti kumbala ong sekretari mene ba nakalang jongi kum ka hima ngel sim ya ka rai ba kino ki exporter lane kino ki bawan khai wan pateng hangto kim dei bandon kano ka jing artatin regi dei ban ai ka jing trilang ban ni ka hima nomor ngingem syamle ya kano ka babean ngingem syamle kano ka belong persya ya ka an dan rengi le kat kum ka an te ban ong ba katu ka jingbu khadop krong khajna jang kalong ka babean kalong ka jing ya lam bakla ka ba hadu kata te mdei tang kan ka wai ten reki bobon ki isu ki bau ne PS lengdo usu penmi na ka por sa ka por ka jing kano ka jong u na ka jong ka hima te kalong ka ba ngim snow tanat ya ka ne ka jingle ka jong ni penram jor hadu kata but ngila panong ba PS lengdo umdei beri babha dei tang unong penkelumar ya ka sukasan nong penkelumar ya ka jingyat biang jong ki kam ki jam jong ka hima